Tengah kau awan bu jingli kau ya pi mo. Kam tagi kali private ne nam tagi lokal pi pelaju driver. Pelaju lah bon man. Kat nungur teraga jing bon. Namar kajing nang bun ha kajing wan ki nong wan jengok kai. Bat ki bon siang kai pengat. Ki badai na po bat na bar jong kejela. Ban kam pensuk itu bat ban perking ru. Bakat ki bawan rung ha kane kajaka. Ki dai ban bud renti kat kum kijing peta bat jing maham. Ki try jong ka presi nong si green semalan. Kabadon ha lengkar range. Kat kum ka Google location. Men ha ka siterik agos arajar posan. Ki lelej ban bu ya kawai ka signboard. Baik ngadap chong minum kelih kai. Perlu kita kita nang ni ha, kum lengkar range. Iwan ban tray mo. Lepej ya tray you. Regan bat ini wei ba. Ba patat. Imbur ban wan bu ya ka. Science food nang ni. Sampai ki sain ki bafer apa piwan cakne ka jaka sebab bansa bud enti ya ki jing ta bad jing maham bad ki ki bagi try hang ne gila bu bad gila ho ya ka sain sebut ha las ngin sa pergi ka ba kumno ngan sepej Ya sepej no misteri wa snai ne ka sain bud benar ne pendiam po empat peniang selap di pantai derang selap ini petat ya la pendiang la ka riem ka baik la ka ringkut ringcerong ro no to res ya kam to darat seperti Perlok kumbapi menta kane kadeka signboard. Welcome to Presi Nongsi Green Smolan West Kasihil District Pin Nyau Khandai Lai Iwe Khandai Meghalaya. Ha kane ka signboard kidon gidur baper bai pila ban lej page ki interface bat ki jing maham. Bat ngi ipat ya ka jing tho Disuko Valley. Te ngamut ban pensyai lem kumne. Yang kane ka kerteng Disuko Valley balatho akan ka signboard lai subu tanggum ka jing pensia seriam ya kane ka jaka bat ka wei pat ka them ka badon Hamanipur henrai om ban penon kam ya ka kum ka kerteng bapura lane sirta bat onom syaru ya kino gibreu ban indicate ne mark location syadu ka Google location kai kane ka Disuko Valley mentangan ya page ya ka jengmut jengka ka Disuko Valley ka don ne ka access haki artli ki district jong ki artli ki jela ba syate jong kari India ne kita ki North Eastern state kata ha ka district Kohima jong ka jela Nagaland bat ha ka district Senapati jong ka jela Manipur hang ne ngui i bat sngutu ba kendiat nagate ka them ne valley kadon ha ka jela Nagaland henrei kambun nagane ka tempat kadon ha ka jela Manipur dai hang ne ngis ngutu syai kumba kaladon hang tei kumba ngalabatai kan omlasyu banang don biang saha kini kitain jongi and this information is for you that's mean for an outside tourist or tourists who do not belong from Khasi and Janjia district. Maybe you are from outside from our state, or maybe you are a worldwide tourist. This is not a real Disuko Valley.
and it is not its permanent name. We, the official and owner, will produce a real and permanent name as soon as possible. Respect or right, just wait and watch. Please comment, like and share this video and subscribe to my channel for more updation. Te tatadu bangenda yasham, sa hawi pat ke video, kublai shibun.